ngi don ha kane ka ri jong ngi. Ka jingshah pyndik bad shah ban beiñ ki samla riewngeit ka Balang Katholik kiba dang don ha lynti ban leit sha ka program Diocesan Catholic Youth Convention mynha ka 3 tarik u Risaw 2022 ha ki riewshit niam Hindu ha ka jylla Madhya Pradesh ka la wanrah ïa ka jingsngewkhia ïa ki nongïalam ka Balang Katholik ha ka jylla Meghalaya. Kum ban shu kdew ba ka kali kaba kit ïa ki samla riewngeit ka Balang Katholik kiba dei ruh ki jaitbynriew riewlum ka la shah bat ha kitei ki riewshit niam ha ka por ba ki dang leit sha katei ka program ba la pynlong da ka Saint Pius School ha Khandawa, ka nongbah kaba don palat 20,000 ngut ki nongshong shnong. Katkum kiba la sakhi ïa katei ka jingjia, ka kynhun ki riewshit niam Hindu ki la pynsangeh ïa katei ka kali da kaba kynnoh ïa kitei ki samla ba ki shah pynrung skul bad pynkylla niam jubor. Hadien katei ka jingjia, ki bor pulit ki la phah pynsangeh lut ïa ki program ka diocese jong ka Khandwa bad ki kynhun niam Hindu ki la kynnoh ba ka jingpynlong program ka dei kaba khlem ïoh jingbit. Halor kane ka jingjia, na ka liang jong u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar la ïoh ban ïakren bad Father James Shylla, Diocesan Youth Director, SACYM, Archdiocese ka Shillong, da ka jingsngewkhia u la ong ba kane ka jingleh ka long pyrshah ïa ka kyndon ngeit niam laitluid kaba la pruid dak ha ka riti synshar ka ri India. Hynrei kum ki Khristan kiba ngeit ha ka jingsuk, ka donkam ïa ki samla ban long kiba ïaishah bad kiba khlaiñ ka jingngeit, bad da ka jingshlur ngin mane ïa U Blei ha ki jingeh ruh, ym tang ha ki jingsngewbha. Halor jong kane ka jingjia, na ka liang ka SACYM hapoh ka jingpeit jong i Father James Shylla, ki la pynlong ïa ka jingïaseng jingduwai ban ïoh biang ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka ri bad ka pyrthei hi baroh kawei. Phi, ngi don ha kane ka ri jong ngi kaba ngi don ka mynsiem jinglong kawei ha baroh ki liang. Ngi don la ka jong ka jong ka jingngeit Blei ka jong ngi. Bad ha ka jingngeit Blei ka jong ngi la ai ngi ruh ban mane laitluid ha kino kino ki jaka kiba ngi don. Hadien ba ngi la ïohsngew ïa kane ka jingjia, ngi kum ki samla ruh na kane ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, ngi da pyrshah jur halor kane ka jingshah leh jubor jong kine ki samla ka jong ngi. Bad kum ki samla hi, lane kum u nongpeit ïa ki samla jong kane ka jylla niam bah Shillong, ngi i ïa kane ka jingleh ka pynrit mynsiem ïa ki samla, la ka long ha kano kano ka jaka. Ba ka jingrit mynsiem ka jong ki ka pynartatien ban leit sha kino kino ka jaka ban mane ïa U Blei. La ka long ha ka jaka kaba rit ne ka jaka kaba kham heh ruh, te ka dei ban ailad ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid ban mane ïa U Blei naduh ka mynsiem. Te lada ka dei ïano ïano ruh, nga tharai kan don beit ka jingbym sngewtynnat ïa kane ka jingshah leh beiñ lane ka jingshah leh bokhoh mano mano, la ka long ïa ngi ne ïa long ïa kiwei ruh ha ki jaka kiba pher pher. Te kum u nongpeit ïa ki samla bad kum ki samla hi baroh kawei ruh, nga tharai kan ym pynsngewtynnat, kan ym pynkem ding pynban ïa kane ka jingleh ka jong ki ïa kino kino, la ki long kiba rit paid ne kiba heh paid ruh kumjuh. Katkum ka jingtip jong nga, ka shu long tang ka jingïakren hapoh jong ka North East baroh kawei para ki samla. Ngi don ka jingïaduwai kyrpang kum ka mynsiem jingïatylli, ka mynsiem ka jingkhot jong U Blei ban un synran lem ïa kine ki samla kiba la shah disrupt lehse hapdeng jong ka jingleit jong ki ban rakhe ïa ka convention. Namar ka jingrakhe convention ka dei ka jingïakynduh lang kum kawei ka ïing ka sem ban ïaroh ïa U Blei, ban mane ïa u ha ka jinglong shitylli kum ki samla. Te da kane ka jingpynlong ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka jaka, ka long ruh ban ïaduwai na ka bynta jong ki, bad ban khot ruh ïa U Blei jong ka jingshlur ban ai ki samla kim dei ban tieng, kim dei ban syier, ba ki dei ban ïaid barabor shaphrang. Ma ka jinglong apostol ka jong ngi ruh ka long, ym dei ban leit ban mane ïa U Blei tang hapdeng jong ka jingkmen, wat hapdeng jong ka jingsngewsih, ka jingshah rem ne ka jingshah leh beiñ ha ki bynta bapher bapher. Ngi shu duwai ha U Blei ba kan ym don kum kata ka jingjia. Namar ha kajuh ka por ngi hi ki briew kum ki khun Khristan hi la hikai ngi ruh ban ïeng ha ka nongrim jong ka jingïeit, ban long barabor ki apostol, ban ym dei eh tang ban khring ïa ki sha ka balang, hynrei ban hikai ïa ki kumno ban im, ban tieng burom ïa U Blei. Nga tharai ha ka jingtieng burom ïa U Blei ka la dei ruh ka lynti ban ïa im lang shipara. Haba don kum kita pat ki jingjia, ngim lah ban tip kaei kaban sa jia, kumba ong ma phi mynta. Ïoh lehse ki don kum ki jingjia kiba shah pynjulor lane ki jingshah ban beiñ jong ki khun Khristan. Te lehse kata ka lynti pat kan sa wan da kumwei pat. Hynrei ka nongrim ka dei ban long kumne. Kano kano kaba long kaba leh pyrshah hi ïa kano kano kaba dei, nga tharai kum ki briew kiba don ïa ka nongrim hap ban pynrem hi, la ka long ïano ïano ruh.